Nakajingkran usembut Menteri Rangba ke Jelau ba Preston Tensong ubadairu Menteri berikmi yakatanat kampo yeng ke Sarkar Jela. Bagajingnya ki ke MCTODA kalau wan rajing ya ka lek kawan kalau penlong yo ba Peter J Lawai Sordar kesnong Mauring Kneng ban penpai nia halor kajingkran Menteri. Habakran sikilat pathai kubor hakan nok pai sngi jong Henry trik nai wing araja arpusan uba Peter J Lawai uloong bakomutrash nong ukam tip ha mu ban yo ba Preston Tensong uba syong has sekretariat nolor kata uloong ru bagi nong yakhi Kim Shem lawan ra ka jingdang kali Henry dei hi kipulet Ki buat Preston usang sekretariat ngadon mor kenang ka different nang da mga utrash nong bu em hangni ngong don jing puthot tapi ba ngi Preston modon sekretariat bo ulek wan mu slong don jing blok kidon kitu ki jing siren bapa ngi kado kentang sakut ha blok ti kata pa ulek ayu pai ba sakut blok slong pat ulek ayu kem government kata jikali bu ba Preston pat kasukan mekhalia kale ayu sakut blok supaya ba slong man ka sngi snon kini tang ni program de piwang no anu gideman kini kemut kini ka blok sibit la sai kala like kem piam Harenga terus nong sakhi ba kamdan ki pentut klai kawan poi ba de ki pulik ba pentut klai kawan poi ba harengi ngi sakhi ba pok sulong de ka chingsin cha ba Preston ba pen blok poi ba man ki thai borok pi sakhi ni psem jenge sulong bolai benwan kan mar ching blok sekali ba sakar kamsim la thai klak ti kumro kloi srok pok sulong ya kata pat balik kim keren balik kim klik ba klik kata balik untuk klaram ki de ki de ki ai ngat terus nong untuk pemha ki pok sekretariat ki don ki security ki don ki gad ban plek ki lai hno ko por ngi poi ba sakut ki saw pentasan ngata ti pok sulong pok boleh rukam Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya